Kajingnya kanaat ha Middle East kadang jorba bat menta kajingnya perkat kami ha kepertai berok kawai halor kajingnya kabala banwan lada ka Strait of Hormuz ka Khang. Kat kum ka video kubor ka Iran kal pen bana ba ka Strait of Hormuz kandang bateng ban Khang kum shibenta ban penbor ya ka United States bat ka Israel ha kajingnya kun ka padang yat. Kani galinti kalong ka bakong san bha namar kumba shibenta na san benta ka umpnyang ka pertai kayat lingba kani ka chaka. Hagaju kapor ka Russia ka lapenlong ka jinghikai Thma ha ka Avacha Gulf ha Pacific Ocean. Hakani ka jinghikai ka ling Thma MPK-107 anti-submarine warship ka lapendon kam ya ka missile system OSA M2 missile system ban pendulor ya ka drone Thma ka balashuthaw ban long kum ka nungshun. Watla kani ka jinghikai laong ba day tang namenta ka training pat ba henry kapor balapenlong ya ka kalapenmi jingya perkat ba ka Russia kala bandon jingya day ban kershan ya kanong yalam Thmai ka Iran umojtaba Khamenei. Umojtaba Khamenei ubala shimti kum unong yalam ba klidu hadin ka jingyap jong ukpa jong u Ali Khamenei ulapen bana ba ka Strait of Hormuz kandang Khang ban pendon kam kum kalat ban penbor ha ka jingya kun bat ka United States bat ka Israel. Ula mahamru ba ki military base jong ka United States katai kathan kinsha thambor lala ka jingya kun kadang peteng. Ha ka jingya kanat ha ka Persian Gulf bun ki ship kitmar patba kilasha thambor. Ka wei ka tanker ka badai jong ka United States kalasha thambor da ka speedboat ka bakit explosive ka bala pendulor ya ka ship bat penyap ya wei ubrio. Nalor kata ka wei ka cargo ship na China ru kalasha siat da ka projectile hajan ka Strait of Hormuz ka bala penlong ya ki crew ban mino na ka ship. Ka International Energy Agency kala maham bakani ka jingkhang kala banwanra ya ka energy crisis ka bakraw ha ka pertai hi bro kawai. Ka dor jong ka umpiang kala kiyo jan $6 shibarel bat ki riu chimpang ki ong bala ban kiyo hadu arspa shibarel lada ka jingya kun kadang jur. Kajingya tu kubor ki ong ru ba ka Iran kala sedang ban bu ya ki naval mine ha ka Strait of Hormuz ban Khang ya ki jingya jong ki ship. Ni kiling. Ha ka jingya pai ti President ka United States Donald Trump ula maham ya ke Iran bakan weng no ay kini kimain bat ula ong balada kim weng kin mat ya kajing ya kun kapacur. Kat kum kijing itu na ka US Central Command ki Thma Amerika ki penjulor ru ya kan riu tali ki ling Iran ki balasya kan no bagi pendon kam ban bu main. Kat ba ka jing kun hapdeng ka Iran bat ka United States ka dangjur ka jingli ka bakraw menta kalong hadu kat nu kapor ka Strait of Hormuz kan Khang bat hadu kat nu kani ka jing kun kan kata ya ka yo ka kot bat ka jingya kai pateng ka pertai hi baro kawai.